Let's go. Kawai ka model ka ba art penyus nam kerta ka ba lakam ba ka dei ka kentai ka ba la satarwa da ba bun ba kisanrang ha ka perthai hadin ba ka layo ya ka cing terwa na kisan hajar ngut kisanrang ki ba kwa ban ya tho batka de yam tang na sngap ya kan ni ka khana jong kan ni ka model hadu bakut ka kerteng chokan ni ka model dei ka bera jikman kal ong batang lai ngut kisanrang kibala pendap ya ki kendan perking jongka batkan saperkhat hang ta kabera kalaong kala siapun celai daki hajar ngut kinok terwa henry baro kala long leno ei namar kamsum lala banciam ya ubreu ubajanai nabata jongka kalaong baka jingyo jing arab na kisanrang kamde kapakong santam haka jing im jongka kumta kalaong menta ngala sange no kajing wat samla henry ngadang pli ya kalat kalenti jonga ngasujit bha bat ngadon kam yu senrang ubajanai bha kane ka model ka basa ha London ka padon hadu 1.1 million ngut ki followers ha Instagram kalong ba wat la kam don ka jing ik yam ta henry kan kam so bha ban long marwei bat ban pendam yalade ha ki senrang kalong ngam tarai bangadei man hat ban ya penbet ya ka jing non kam jonga na kam so bha ban long marwei tatatu bangan lasyam ya ubru ubangadei bandon tangkat kavera kanget baki senrang ki sakring haka namar kadei ka cinglong basisa ka jongkahi bat ngam thok kalalong ka bapla badon pun ki senrang ki balaterwa banlong usamla ne ulok jongka kalong kala samru ki jing ai jingmut kumnu ban kring yu senrang bat kala penpau sakito kentei ki bayat bakla kalong ba kini rap yikitu ki bayale ban wat jing ik ki kentei ki don kam ban kam buram yalade ban yaki senrang ka bera kala sam susu yaki jing ai jingmut da ka babu katu kan ni kendon ki ba e ban but kalong ba usenrang dei ban tek ya kentei tang hadin ka porsipo baje permit namar ka pen i ba buram yapi pimde ban priang ya ka jinglong kumba usutek yapi tang hadin sipo baje permit haneng namar kapeni ba buram yapi lada je kumta ki dei ban bueng no mardor yakum kita kalong ru ki jingkular lamler ki jinglong arsap ki jingbum khu jing suba bat ka jingbum sumkhia ki long ki dak mong namta jongka kalong ba yakini ki ain bakong san dei ban bu haki bru haba pidon jing ya dei kabera kalakren ru sapang kawe ka kentei ka babisni ya karukom wat senrang jongka kalong ba kalayo sibun ki jingtho nakitu ki bum ya hab jingmut patka rengkat patkat tukat ni wat habo kaying kasem jongkaru halor kani ka jing perking jongka kalong ru kadon kawe kat khot jongka lungying ka balawat ya senrang na penta jongka laslem bha kala kentat ban ya kren ban nga hadin bangal kentat ya ka jing terwa samla da babun ki senrang kata ka priu kalong yanga kalong ka basnuja buram kabera kalong susu teng ngalasno ya ka jing sun na ki wepat ki kentei wat haka cekat kamru ngatang sian kaladon ka jing kendu bat ka we kanong pen babriu ka ba klem kwa ban ya rap yanga namar bakalayui ba samla jongka u follow ya ka haki social media kalong ba ngasngu ngadon ru sipun ki kentei ki bakersan bat kit pokit ruyang yanga habakut kala penrat